Menteri Rang Bak Kejala Konrad K Sangma ulah pelat perthei hakathop baningkong lengba ki TV, internet bat mobile phone, san pauteli ki lower bat upper primary school baladap maramot bat penbiang ya ki jingdon kambaro haka jingdon lang ki menteri sorkar bakan thop yau balak menrumbui ba hamlet doling bat ki he ki hanja ka sorkar jela. Menteri Rangba ulaya thu hakinong hikai ki khana school bat ki officer Rangba baka sorkar jela kalapan kre ban penbiang sa si spa tali ki school hakini ki benai banwan. Ulaong bagi deputy commissioner bat ka PWD kadang maramot syat sa arspa tali ki school da ka jing thmu ban pendap ya ki jing trai hakapor ka babiang. Ulaong ru badakani ka jing penbiang jaka sorkar jela ukmi lenti baka kerdan jong ka puli puthi kan keu hakini ki benai banwan. Ulaya thu baka jela kan penbiang ya ki jingdan kam jaki khanaret bakin nang ban pulie ban tho ban khen ban dia kumbala mat phang da kan national education policy arajar arhoar maria kot ka kerdan pulie class 3 ki khanna kin nang ban sngo thu ban pulie ban khen ban tho ban batai ki jingte bakila yo na ki jing pulie haki school jangki